Namar ka jingbam hon ha kabay day bekarta nagbanta ka kampulit nalor ka jingbam mi ka notification ka kunhon ki samla tap kampulit hapo ka jingalam jong ka samla bari lang pingrop ha ka arpo artari uyayong arja apsaw kilalit banya kendo eu secretary ka tanat kampo yeng ka jella upa Cyril V Dingdo ban pancing pensay lor ka ni kaman. Habakran si kilat patay kubor na kalyang jaga samla bari lang pingrop kalaang bah kajing kendo badu secretary na kalyang ka kunhon kalapani ka corrigendum na lor ban penbet ya karta tepkam namar babon ki samla kimyo ban tep ya kanika kam henry na kalyang secretary kelampat laban ay ka jubab da ka baang bakadang ya cekman kalaboy ka jingkeli ba kumno ka notification kampat mi kat baka advertisement kadang ya balong ru bakan sa ay susu ka jingtho sa ka sarkar halor kani de kumbangi pan hi mani ki samla ngi pan ya ka corrigendum bat ni pan ya ka jing penbet ha age limit nomor ba ki samla babon jong state ki yo ban apply tingi pan ru ya kata ka notification bagi ong ba kaladon ka notification na ka personal department ni pan ka copy nama kalami advertisement ha u injiu tarik de ka notification jing sisala di banding shwa kata ndai ki ong ba dang dai under process so ngi kendit ka pala nama bagi ong it is not out yet. I guess you guys heard it ki ong ba it's not out yet. So ka jingkeli ka day ba kumno ka notification is not out yet, it's under process. Tang ba kakam ka advertisement ka application ka dang yan. Yang dap yang sisisian ki jingkeli tang ba ngin try siya kamadrupan ay siya ki jingtho siya ka sarkar namar ba kanya ka jubab din ka response na ka sarkar ngim sutho kumbangi ong bangis ngohi kanya ka sarkar baki persya ya ka jingkiu jogi samla tie dakim ahi ka corrigendum tie ngim sutho ban ki dei siya ken kata de ka jingle jong ka sarkar tie nakalyang jongi marsinyo i ya ka advertisement ni la le ka balahi ban penmi ya ka jingpen ben dari ka syampat haki menta kalau baladan kata ka font ka bahep ha baka notification kam don te kam badan te kata ka de ka balingok kan te ki samla ru shakmat ki kwa bande kunu te ka syam sa haki ru takan iya ti syam ngilang ngelapan tu ngila ong ba ye kani ki relaxation ngelapan ndai hai ong ba kila ban apply long da kanu ka kam kanu kata ka dei te nginya la try ta ki kam tengbolong ni klem ong ban nom apply tak tengi kwa iki ni bakin release alis ban ai relaxation ma da kuno live post nam ni pan ni ong live post nam kala biang ki ong badan kam kata fitness live post nam te fitness na you ada umron kata fitness la da ngi ngimla mare la dai la tip ta tu bang don hi kata kabur ta plus nang ta ni pan ong ba hila em mo ban ai na ingi ka long ban ai isyaran mo bakin la market tiu kan kisnam hadu mata ong em ngam la ng solo mo ayak sarkar baki kile kendut kelong pale kendut le man la kitan hari ki kun samla ke mungkin ba shut down haji siapa itu ga BSF Assam Rifle CRP CSR bang kita ngelak depan I one time relax haji kita balik tulis depan mobil cuma ada one time relax di one pan yang katakan one time relax dan cuma air pas kawiru iong bahana ba ini di lapas graduate jadi ban apply tang KSI di kidan napdeng jengi di lapas graduate makna ru kidan di pemla ban korpor mah kata KSI di iong kita ini bangin hap apply tang KSI tinggi iong ya i ba mau kidan ikun samla ki ba kilada bi graduate tang ba ban apply KSI kalau ba than ki namar ba kisutu i kakun korpor em bak ki bamla ban ai corrigendum tin sishate baro hi bam penmi era ka sarkar yu hi ka ban kan bam dan jeng bakla te kat ang ki period dan ben takdaw hi ngi dan corrigendum te takdaw hi ngi ong ba it's okay te ngi dan kam tai kata ka ben ben henry ba kim tre ban pen bet te iwan ban ong ken ba kumno pin kala hakdak dalam ka notification te ngi pan ni ban notification henry ba ki kata hi ka main te henry ki ong ba it's under process kemudian i sa Preston ru i omba ni ki suspend choya ka application dai na kadaw ka bam yo permission na ka election commission ta dai hadu April kemudian ko panda dai na du khatsan march kila la ti ban shim pa shi banai shwa bale kim shim long ya takum ka organize te ka sarkar ru kamna ban shu long phila de phishna ka lo te kumno kin pin break ya ka lo long lo me ka samne se no kin de lo breakfast te ka ta bang so tho
Dia kita hingi expect bahkan one shot notification day tambam dan dia kita ingin hab ai biang hak rating ingin hab bet biang ngimpat sanya ini terayang dia man bagi kena kipun kapos SI kan dia ka berhidup kam mentah tekin hab apply dia hero dia mentah dia kat yo hi ka college ndem ngilong hi ban sanya mo man kini ki semlah ni che mangingin let che dam yo ka college ndem te kamot aku di kan katahi kajing padret yang yaka sarkar bakin penino yaka poli jandem mi kwa tangi katahi la bandai tangi kan ka one time room na matang should have hit ka covid nang should have hit at least kita man sutho kan the government should not act like it's against us there it should be for us kan dinila ongki samlaba do it for us te balai pat kan kipen ya ya kata kajing subat yang ngambil nang ngomai ai tambah ki la mislead palat ya ki samlana do pasang la yalang baklahi na do pasang tambangin ko banong bangi dei persyak sarkar ni ko apat baka sarkar kam persyak than kan ki samla pangkatahi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.